te ban lap ya kajing ban pensisha la ne ban lap la kata kajing suba jongi ka dei na kam dei bandon kajing to oket kan ten dala to oket ken salap lut te la lap menu pendon kam bakla la ne menu pendon kam bakla ya kabor dei ban pensito mi kita gibrio kata kadi kajing dawang alor ka jing tua bat hap kensan ka tunum jo ka yeng dor bar thau an bat thamai hamau diang diang ka badang ya chakmat ha ka jing snaya ka na kalyang ka kun hon HYC Central Executive Council ha ka shitarik unai tung ar hajar ar pho ar karalet ban ya kendo ya usong kunor ka yeng dor bar thau an uba met ba lungdo ban pan jing shai halor ka jing keu ka bai te ya ka ni ka yeng dor bar thau an ka bala long na ka shispa ar pho nyau klur tengka sha ka shispa nyau pho nyau klur tengka halor kane na kalyang ka HYC kala dawa na speaker ban penlong na ka jing tokit na keyboard ki ba kham halor kum ka CBI kabaya dei ba ka jing pen ke ya ka jing lut jing sap ban te ya ka ni ka yeng dor bar chairman jong ka high power committee kadi halor ka jing te ba ka jing pentre ya ka assembly building ka batmai ina kalyang jong ka seng hadin gini ki jingja mo ka jing hap jong udum nang ta hadin ki jing keno ki ba fair ki bangile i nang bagi media nang bagi social media ila so don kam banti tenrai bat ban lap ka jing shisha bahkan nu kom la pentre la ni la pente ya ka assembly building batmai ya ka jing wat RTI ka jongi ya ka bangila file hapo ka office ng chief engineer PWD building kung ba pentip EP kajing ya kendut kajing ya kut apa dengan ka Meghalaya Legislative Assembly bat ka Meghalaya Public Work Department la ni ka MPWD kalong ba ka Meghalaya Legislative Assembly kan de ka try bat kanong pentre la ni kata executive agency kari ka PWD building but la aibor ka PWD building ban khot contract ban khot tender ban IT ya how contractor ban pentre ya ka kam bat kumjuru ban pet ya ka kompentre ya ka project jong ka jala ka jong habang niwat jingtip lang ba ka office jong chief engineer PWD ngilap ba kat kum ka proceeding ya ka ba la pelok la syong house name arja khatra arja khat khandai jong ka HPC haki artli kita rek kawe ka arko trek panai ba arja khat khandai bat kawe ka meeting ka long ha ka arko pratrek panai ba arja khat khandai habor bolong speaker Dr. Don mampai duar belai ngilap ba ka kani ka hadin balawan ra ya ka estimate na ka PWD building ka estimated cost jong kani ka jing tray ka deshes pa san crore tam ti ndala khot ya ka e tender ndala invite tender nam ta ki company ki ba fair ban pentre ka ni kam lala bala don southly ki company lani ki construction company ki ba simbenta ka ni ka bidding process jong ka bante ka ni ka assembly hadin bala pli ki technical bids ki jong ki lala badon tangkawi ka company ka qualify kata ka di Uttar Pradesh Rajkiya Nigam Limited mo din bala wanra ya kata hakmat jong ka HPC ban pentip ka don tangkawi ka company ka qualify technically ka HPC ka arpui trek kala aibor ka PWD building ban plit no pat ya financial bid jong kata ka company ta ka arpu pratrek jong banai ba arja khat khandai haba la pelong ya ka meeting jong HPC ka PWD building lengbau chief engineer kala pentip ya ka HPC bahkan ni ka company kala kod ya ka price lane kala shim ya ka door ka bolong hadu shispa ar punyu crore ka umot ba arfway percent kila kod above the estimated cost ka estimated cost jong ni ka jingte ka di shispa san crore dekani ka company pan ka ong bangin tray ngin pentray kani ka kam ha ka door ka bolong shispa ar punyu crore ka bolong 21% above the estimated cost kaya bala kali jeng kali di member jong ke HPC yang tengah meeting nak kaliang jong chief engineer jong ke PWD building laong ba la ban pediang ya kanika bidding la ne kanika ka jingpan jong kanika company halo artli kita katanya PWD building ong ba ka original approved cost ka deshes pa sa kuway crore ndai ladang ipet ya ka proceeding jong ke HPC ladang ipet ya ka LOE ya ka bala ay kanika company ka dor jong ka kontrak ka deshes pa ar punyo crore na ay ba uniw executive engineer uyo ya kata ka original approved cost ka belong shispa sa kui crore but la escalate ya kata siya ka shispa nyo kunyo crore kata kalong gajing kali ka bangi kum gaseng bat ngi kum ki pat nong syong ngi kwa banyo jing tim ha ngila keliru sa kawi gajing kali ya ka office yung chief engineer di building ya pula ha siya ka office executive engineer kalong ba pi haba khot ya ka tender haba ay ya ka ban approve ya ka LOE Lashim ya ka approval jong ka HPC. Lashim ya ka approval jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka badika try jong ka building.
Nagbalengok ka longpat ban penkiu ya kador naka sispa ar punyu krur syake sispa nyu punyu krur watang ban pentip ya kami glia legislative assembly ru klem pentip habangi keli hagajingi kelu kajongi mentang asingi speaker ngila keli hatul adon jing tip ne am nakaliang jong speaker lane nakaliang jong ka HPC ya kani jing penkiu dor ka jongki nakaliang jong speaker ong ba klem don jing tip AA nakaliang jong ka legislative assembly kani jing le umdon hiru ka proceeding jong ka HPC ka balasyong kabla penpau ba ke HPC kala approve lane kala ai kata ka jing menjur ban penkiu ya kador naka sispa ar penyu krur syaka sispa nyu penyu krur pi ka jing keli ka ba ka jing dawa nakaliang jong kaseng hakmat jong speaker kalong ba pi ngilap ban ngisiem ba kadon AA Shalandan bakumnu executive engineer PWD building unyo ya kabor ban escalate ya kador ka kontrak naka sispa ar penyu krur syaka sispa nyu penyu krur ka umut hadu sanpu krur lada fipet gi government order gi ongbo executive engineer udon bor ban ikam lane ban approve ki kam ki belong san hadu nriulak tengka kajing kali kalong ka special power ayu bu new executive engineer jong ka PWD building Shillong division uyo ban ba ula ban ai lane ban escalate ya kador ka jing tray hadu san pokro tengka bat ka baar kalong bakumno klem shim ya ka approval jong ka HPC bakumno klem pentip ya ka legislative assembly bakadon kan ka kajing penkiu ya kador bat ngila keliru ya kiai gidag bala pelong ya ka mo ban penkiu kani kador ka weni gidag kiba ka office jong executive engineer ki ai gilong ba la penmi lane lasna ya kata ka basement ka belong additional ka bomdon ka original plan ka jingkeli bat ka jing sotho ka jongi galong ba lada fi change ya ka DPR lada fi sna I kamera I bathamai ka umut ba filahap ban change completely ya ka DPR jong ka project kelada fi change completely ya ka DPR ka project hatu fila shim ya ka approval jong ka try kabade ka meglia legislative assembly lane jong ka HPC ne filale hi daladi ya kani kam tinakaliang jong ka landet jong kani gajing penkiu dor mano bayo nong nang ni pi ngihap ban keli bat ngihap ban ti benya ya kata nomor bele le si ngila ban ong bakani kajing penkiu dor kade ban penmentua yanur kala le si bandai ban kersan election ya kanur kandu kaseng te ban lamp ka jing sisang yong ngila dawa nak mat jong speaker bu udai ban tho saka sarkar Meghalaya bakadai ban recommend nakabanta ka independent inquiry most preferably ya kabana kaliang ka sengi ong badai da ka Central Bureau of Investigation lan ka CBI tinakaliang jong speaker ulaai ulong yangi bana kaliang ka jong sa tho saka sarkar ban lamp ba balay la penkiu ka dikador ti nalalap ya kita le si on sala ban fix ya responsibility tingik mi lenti baka office yung speaker bedon burom unle ya kata kabodon kam ka bon tho sa sarkar bat nakalian yung kaseng di mangikot mantakas ngi bani kendu speaker ngin sap tho ro gini sisti sa kiway pat keyboard ban pressure lane ban kentu yaki baki de ben le ai manakalian yung kaseng iso tho ba kadon Shalandan bala nang ngimwat ka jing sisal singin nong mlak bat ngikwa ban ong ya ka sarkar ka baju ong nakapor sa kapor lada don gajing keli kajing keno bamsap kajing keno pendon kam baklai ka pisa si ong wanra iki proof wanra iki jing pensisha khamat jongi tingi sukwa ban ong ya ka sarkar ba lada film thong ya ka independent inquiry lada film IT ya ka kam ka CBI pinyo ana kita gajing pensisha balada fisngo ba pimtung kita lada fismo ba mangingi hak wanra ay jing pinsisha ay ga bor yangi bing investigate ay ga bor yangi ba ngin toket lada pila ay kata ka bor yangi le sing sala bon wanra ay jing pinsisha rewat ong ba tang bangi kren gamut ba pihak ruban ong yangi wanra ay jing pinsisha naman ngim don ka investigative power le jen ladang idon ka investigative power le sing la bon wanra ay ki proof den ray kini ki kot kisla ki RTI ka bangingi yo nagi office yung sarkar ki penpau la ni ki kedo bakadon Shalandan kalada umti ya kani le sing inomlap bat nginomlap pun pensitom bi kibri di badan kam te jing dawa jongi nakaliang jong seng galong ba dei banwat benya bat ondalayo bat ndalatip manu bu pendon kam bakla ya ka bod dei ban pensitom ki kat kun ki pendon jong ai TI ka ba ai yangi klem tho kerting jong engineer utau executive engineer uba don bental ane uba pet yang kam rek at kum ka jing so tho ka jong i jong ka perthei baro ka we ngitip pemanu bade tau executive engineer namara kat por bahap kadom ngatrai umi kerting wi beriu bade engineer mo ba ransom sutengah do executive engineer di PWD building le si hatu ka por de mai bapet bat uba reply namara ka RTI reply ka bangingi yo msim la thok ka kerting jono tindala investigate le si kan sami kata ka kerting ba manu ba pendon kambak laya ka bor ba wei tau engineer jong ka PWD building bala le ikini kam
ya ka balas nai ka ni ka estimate ka de jong snem arja san kan rio la khot pat ya ka tender snem arja khat khandai ya kala don ka jing da dor jong bitia bat ka baar ka daw ko baki ai ka long ba fi hapor ba khot ya ka tender ka don ka general condition for contract la ni ka GCC ki bagi ong ka don ka paragraph 7.0 ka boong ba contractor hadin kala issue ya work order la ni ka LOA hapor ba pentre ya ka kam umla shu ban escalate la ni ban pandor tam halor kita ki atli ki norem ka we galong ba ka SR ka dei ka barem lakhat wa jakat rakat kendai ka bar ka dei ni mar bakal adol pa ka kenduan ka GCC ka boong ba amla ban pen ki dor shu ka lapen su thu ya ka HPC ba la ban pediang ya ka ni ka dor ka bolong sispa ar punyu kror kam ban pentre ya ka ni ka kam HPC hadin bakal ayo slowi kan ka jing ajing mut la ka jing kensa na kalyang jong chief engineer jong ka PWD kalau ong ya chakmat but I know ya ka LOA la ka letter of award sa kanil company hakata ka letter of award ya ka balai haka haubunai ma jong snem archa khandai hak ni ka company la tho asai baka dor jong ka contract ka basis pa ar penyu kror tam ban pentre ya kan ka kam rehaba habangiwat pa ya ka RTI ya ka office jong chief engineer jong ka PWD building ban kali hato kala adon de am ka jing pen dor la ni ka escalation hadin kala aya ka LOA nak kabasu thamula ka long ba ka office jong chief engineer PWD building ka ong pangim don kum kita ka jing panjing sya jong pina kaning office ya ka RTI application ka jong pila ka sa ka office jong executive engineer PWD building Shillong division mo andang ilayo ya ka jubab naka office yung executive engineer PWD building division kabalengo kalong ba naka sispa ar punyo kror kakam man ka kala poy siya ka sispa nyo punyo kror la escalate da kumbasan po kror tam but nang ka shushu abang ikali la pelak pisa katno ya kani ka company bu pentre ni kam kila pelak pisa tat hadu kani klemat hadu sispa ndre po kror tam pat kabakan speaker mentan wong ba hi nak kaliang jong speaker bo shemti ka dengan kam adin ba ka jing klat no so Dr. Don ka kamram go jong i ka datang ban monitor ya ka progress jong ka work ti ka don ka technical aspect ka boong ba ya ka kam on execute da ka PWD building abay day baka technical aspect ba kumjuro ka jing pelat ya ka pisa ka kamram jong ka PWD building dingila ong pat Ahmad jong speaker balada kalong kumta kamut ayu ba ka HPC pat syawapin aya ka LOA sa ka company approve da ka HPC balay mo ang bet ya ka PWD building ba ki man approve maki ILOA maki na dong siya dong balay ka try jong ka building kamday ka PWD building na mara ka jing tho jong ka GCC ka budong ka general clause of contract ki ong ba the owner or the client is the Megliad Legislative Assembly and the executive agency kada ka PWD building kamut baka try kadang day ka Legislative Assembly ya ba penkiu ya kador de bentip da katrai kumno bentip katrai penkiu ya kador ti kita ki ya ke bangila keren Ahmad jong speaker ban ni kemilenti bon le ban tho sa government kamdan trai jing suba ba yo kadon pat ka jing yes tho lang ko mo piong ba katrai ka de bentip rei ka yo kale kum bentip ka jing sisa ka jing tho ka jong iro kala pa do kum tahi ha bangila kali bangila ong baka don le si kata complicity la ne ka jing ya lang ha padang ki officer ki staff ki minister ngimtip te banlap ya kata kajing sisya don kamman pelong ya kajing tokit ka ba long independent ya ka bamde ngimde ban ong ba katu ko ba tokit da ka IIT Guwahati has nothing to do ya kani criminal aspect ka ba jaman ta ya bangilap ng baka RTI ka jongi ka IIT Guwahati ka le betek ya ka audit safety audit jong ka right ba left wing jong ka building kumju ro kajing hap jong ka dom tingil ong ba de bandon da ka investigation ya ka bangi ngila stress ba de banday da ka CBI tingin pet kay ka reaction la ni kay kajing le pat na ka meet jong speaker